Hadin walaupun benaya ke result election MDC naki santali ki constituency ke Bhoi Distrik ki Kyrteng naki artli ki parti ki lapau bha ke jingya kun kita ki long ke National People's Party NPP but ke Voice of the People Party VPP. Kumba kalong menta ke jingnyo ya ki vote kalong first jirang job ukur tong NPP uba sustenance sortun uba long ru MLA kate ke constituency. Second nongpo job ke Kyrteng NPP ke kong Rona Khimdaj. Third mau hati job ukur tong ke VPP uba ken jok rang tong. Fourth sneng job ukur tong ke VPP uba ban rikos nong steng. Fifth roy job ukur tong ke VPP uba isen a hing. Ki kubor babanya katnu ki yo iki vote jongki ansapelaj biang hadin. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha. Kam kata ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukam shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya